Te friend, ani dei live channel checking video. Te friend, nga la message ïa phi hangne ha Telegram ruh ngan wan live mynta sngi 8 baje. Te mynta la dei katno baje? Oh, dei 8:17, nga la slem 17 minit. Te friend, ha kane video ngan check ïa ka channel jong phi lada phi kwah ban long YouTuber. Te lada phi don question jong phi, lada phi upload video te channel jong phi kam monetize, te bun hai question em. Te friend, phi lah ban kylli ha kane video. Ha kane video friend ngan check ïa ka channel jong phi. Te friend, lada phi kwah ban long YouTuber te phi lah ban kylli question ruh, namar bun ha ki briew lada ki kwah ban long YouTuber em, te ki don ïa ka question, ki mutdur o lada ki kwah ban long YouTuber, ki donkam ïa ka mobile. Hooid, mobile donkam, te bun ki briew ki ong lada ngi kwah ban long YouTuber ngi donkam ïa ka camera, ïa ruh te nga ong phi friend, lada phi kwah ban long YouTuber ym donkam camera, ym donkam ei ei, donkam tang phone phi, ini phone. Te don tang ini phone friend phi lah ban create video ha YouTube. Te friend, ani dei live channel checking video friend. Te lada phi kwah ngan check channel jong phi friend, phi lah ban comment te ngan check ïa channel jong phi. Te friend, bun ha ki briew ki kylli last week ngam wan live re, te bun ha ki briew ki ong balei phim wan live, te nga ong phi friend last week ngam ïoh por re bha, te ngam wan live re. Te mynta nga la wan live, te lada phi don question friend phi lah ban kylli, ngan jubab ïa question jong phi. Lada don inu inu question ruh friend phi lah ban kylli, ngan reply beit. Te friend, I hope phi lah sngewthuh, bun ha ki briew ki message ha WhatsApp baroh em, te WhatsApp te phi lah tip bun barat ki briew message te ym ïoh por re ban reply phi. Te hani live channel checking video, inu inu question phi don friend nga lah ban jubab ïa question jong phi. Te lada phi don question phi lah ban comment. Te friend, sa iwei ruh nga kwah ban ong phi friend, lada phi don ha kane live channel checking video friend, sngewbha ban like ïa kane video, lada phi pat like te sngewbha ban like. Te lada don inu inu paralok jong phi ki kwah ban long YouTuber, te phi lah ban send ïa kane video ïa paralok jong phi, namar lada ïa paralok jong phi ki ïohi te mut ïa paralok jong phi ruh ki, la ki kwah ban long YouTuber te ki ruh don question, te ngan jubab ïa question jong ki ruh. Te friend, I hope phi lah sngewthuh, te lada phi don question phi lah ban kylli, ngan jubab ïa question jong phi. Te inu inu briew ba don hani live channel checking video friend, lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi ha kane mobile jong nga, te phi lah ban comment, te ngan check ïa channel jong phi. Te lada phi ïohsngew voice jong nga, sngewbha ban comment, hooid ba nga ïohsngew voice jong phi, lada phi ïohsngew. Namar nga dang lah re ban up ha kane mobile jong nga. Te lada phi ïohsngew friend phi lah ban comment, hooid ba nga ïohsngew voice jong phi, lada phi ïohsngew voice jong nga. Te lada ka clear te phi lah ban comment, video ka clear re em. Namar nga leh da wifi da thaw thaw ka internet ka slow em, te baita phim sngew re. Te friend, sngewbha lada phi kwah ban check ïa channel jong phi, phi lah ban comment. Te friend, sa iwei ruh nga kwah ban ong phi friend, khublei shibun ba phi support ïa nga. Ini baroh ba nga la don 1800 subscriber bad nga la complete ïa ka 4000 watch time. Ini baroh friend ka dei jing support jong phi, phi ba peit ïa ka video jong nga, phi ba share ïa ka video jong nga. Te khublei shibun friend ba phi support ïa nga. Te keep on supporting friend, support bad ïa nga kumne, te ngan ai ïa kane giveaway video. Lada don 2000 subscriber ha kane channel jong nga, te ngan ai, sorry, lada don 2000 subscriber ha kane channel jong nga, te ngan ai biang ïa giveaway video. Last time lai ngut ki briew ki win ïa kane giveaway video. Ai friend, uwei u ïoh 300, uwei u ïoh 150, uwei u ïoh 50. Total 500 tyngka giveaway nga leh, te lai ngut i briew ki ïoh ïa ka giveaway. Te ha ka next giveaway friend, lada don 2000 subscriber ngan upload video biang uwei. Te hata video ngan pynsngewthuh ïa phi ka term and condition, te phi shu follow ïa ka term and condition. Te lada la complete ïa ka term and condition, te ngan wan live kumne, te ngan announce ïa ka result, inu inu briew ba win ïa ka giveaway em, ngan announce. Te lada phi la win te phi message ïa nga WhatsApp, phi ai screenshot, te ngan send ïa pisa hani ha Google Pay ne PhonePe ne Paytm, lada phi don ngan send. Te inu inu ba don ha live channel checking video friend, lada phi don question phi lah ban kylli. Te don uwei ba u comment, kyrteng jong u dei Lovely Khasi, nga kwah ban shna YouTube channel hynrei ngam nang hi re bro, sa batai se. Peit phi, lada phi kwah ban create ïa YouTube channel, ha kane ha channel jong nga nga la create uwei video kumno ban create ïa YouTube channel. Lada phi kwah phi lah ban check ïa kata video. Te lada phim ïoh ïa kata video te phi lah ban comment ha kane live channel checking video. Lada phi kwah video thymmai ha kane 2024 kumno ban create ïa YouTube channel, lada phi kwah phi lah ban comment, te ngan pynsngewthuh ïa phi, ngan Ngan record ïa ka video A to Z detail, ngan pynsngewthuh ïa phi kumno ban leh ïa ka setting, kumno ban ai ïa ka tag, keyword. Ino ino ba donkam lada ngi kwah ban long YouTuber, lada ngi upload video, ngan pynsngewthuh ïa phi. Lada phi kwah video kumno ban create ïa YouTube channel ha kane 2024, te friend phi lah ban comment. So, ïa friend, mynta dei u January, huni January friend, lada phi kwah ban long YouTuber best ba. Namar haduh January haduh December don 12, don 11 bnai mynta. Ha 11 bnai friend, lada phi upload video daily ha YouTube friend, ka channel jong phi kan monetize bai. Balei nga ong ïa phi friend, nga ruh nga leh sang, nga nong friend 5 bnai, ha friend 5 bnai nga upload video daily, ngam absent ïa dang shi sngi ruh, nga upload video daily, te mynta phi nga la, channel jong nga ruh la monetize, ruh subscriber ruh la bun. Te nga ong ïa phi friend, i bru Khasi nong ki support ba. Tang ba don iwei iwei bru ki leh kumno, ki la ïoh ïa subscriber, ki la complete ïa watch time, tang ba kim upload video shuh. Te lada phim upload video ruh phim lah ruh ban kmai. Ba ita, phi lada phi kwah ban long YouTuber ha kane 2024, lada phi sdang mynta, uni January lada phi sdang haduh December 2024, ka channel jong phi kan monetize ba ngan challenge ïa phi. Tang ba lada phi kwah ban long YouTuber friend, ai ïa ka content jong phi, phi lah ban leh ïa kane vlogging, gaming, cooking channel ruh phi lah, beauty channel ruh, ate shaphang ni traditional dress ruh, bun ki Meghalaya ki wear ïa traditional dress em, phi lah ban shna video shaphang kata ruh. Te lada phi start ban dance ïa ruh, phi lah ban create ïa short video. Ha short video friend ym don copyright re. Ha short video ym don copyright re. Lada phi upload ïa short video jong phi tang ba music jong kiwei, lada phi upload short video phim ïoh copyright re, ka channel jong phi kan monetize. Te don une u King Official u comment, bro ka channel jong nga ka fix ads. Bro ka channel jong nga ka fix AdSense. Balei fix ka, balei ka AdSense jong phi ka fix mo? Pynban ong phi AdSense nga, lada phi la don 18 snem da phi lah ban apply ïa kane AdSense. Lada phi pat dap re 18 snem phi create ïa ka Google AdSense account jong i mei ne jong i pa jong phi ruh phi lah ban create jong i para jong phi ruh, phi shu create ïa ka email ID ïa ki, te lada phi la create ïa ka email ID jong ki te phi create ïa kane AdSense account. Tang ba lada phi pat dap re 18 snem phim lah ei ruh ban create ïa kane Google AdSense account. Sngewbha ban sngewthuh ïa kata. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend, lada phi pat like te sngewbha ban like ïa kane live channel checking video, namar phi la tip nga wan live wan check ïa channel jong phi. Te don une u Tar XHG u comment kumno ban kmai pisa, bun palat ki app hap download. Pynban nga ong phi ino ino application ba nga put, ino ino video ba nga pynsngewthuh ïa phi. Lada phi la download ïa application phi delete noh. Lada phi la download te lada phi la ïoh ki coin em delete noh. Namar nga ruh nga sngewthuh nga ruh nga use ïa ka mobile jong nga, thaw thaw nga ruh nga download ïa ki app namar nga donkam ban try em, te ba ita. Lada nga la dep download ïa ki coin, lada nga la dep download ïa ki app, te lada nga la ïoh ki coin te nga delete noh ïa ka app. Te phi ruh leh kumta, lada phi la, lada nga shna video ino ino video, te lada ino ino application lada phi pat download le, lada phi la download, lada phi la ïoh ïa ki coin, phi delete noh ïa tu application. Te friend, I hope phi la sngewthuh. Te don une u Johnson Nangbah u comment check long, check jong nga sir. Hooid, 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 Johnson ngan check ïa channel jong nong, jong une u Johnson. Te bai friend, ino ino ba don live channel checking video lai lehrain de friend, lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi friend, phi lah ban comment. Namar hadien ïoh jingjar ïa phi, namar la bun ha ki bru ba message ïa nga WhatsApp ki send ïa kane ïa screenshot, channel jong ki la monetize tang ba kim lah re ban apply ïa monetization. Balei? Namar ki ïoh ïa tu copyright content, namar ki upload ïa, ki ïoh ïa kata reuse content. Balei ki ïoh? Namar kim tip ïa re shaphang YouTube. Te lada phim tip re, te hadien lada la complete 4000 watch time ruh ym ïoh jingmyntoi re. Ba ita phi lah ban comment lada phi don ino ino question. Te mynta ngan check ïa kane channel jong une Johnson Nangbah. Te ngan pynsngewthuh ino ino problem ba don ha channel jong u, te balei ym ïoh views shaphang kata ngan pynsngewthuh. Te ino ino ba don ha live channel checking video friend, sngewbha ban like lada phi pat like de mo. Te shi sngi ban kamai 500 1000. Bai friend nga ong phi, hooid ngi lah ban kamai shi sngi 500 1000 ruh. Hooid ngi lah. Balei nga ong phi ngi lah bai? Ngi ai, bai ino ino application ba nga pynsngewthuh, hato phi ai por katno shi sngi? Katno phi ai por? Pynsngewthuh ïa nga. So iwei ruh atu app, kyrteng jong app dei Honeygain. Honeygain ruh friend nga kamai da katu Honeygain. Pynban nga pyni phi nga kamai la, nga la kamai 1 dollar mynta ha Honeygain. Balei nga kamai? Namar nga ai ïa ka internet, nga sngewthuh ngan ïoh beit da kane, ba ita nga ai ïa ka por, nga ai ïa ka MB jong nga ha Honeygain, da ka bam ïa ka MB jong nga, da ta nga kamai dollar. Pynban nga pyni phi bai. Mynta ka loading te bai ini. Phi ini, ini pisa, te ini pisa kan poi beit ha bank jong nga. Te lada ka poi te ngan ai proof ïa phi ruh. Te mynta ngan check ïa kane channel jong une Johnson. Te inu inu ba don ha live channel checking video friend, lada phi pat like de sngewbha ban like, sngewbha ban subscribe ni channel ruh lada phi pat subscribe de mo. Te kyrteng jong u dei Johnson Nongbah. Johnson Nongbah. Ka dei, ni dei de. Mynta phi don tang uwei subscriber. Phi don tang uwei subscriber Johnson Nongbah, don tang uwei subscriber. La upload hynriew tylli ki video. Te phi ïoh views beit 22, 9, 24. Te peit nga ong phi upload video la jong, la upload la jong kiwei, upload video jong phi, nga i, phi upload jong ni khynnah ym lei lei de, lada phi kwah ban upload video jong ni khynnah, te upload video jong ka, la upload la jong kiwei. Kumne wei phi upload jong ni ya, kumne wei. Sngewbha la upload de kumne video. Lada dei jong phi ym lei lei de, tang ba lada kam dei de jong phi te sngewbha delete noh, ym ïoh jingmyntoi re. Te sa iwei ruh nga ong phi, ani YouTube Short ka viral bha lada phi upload short daily. Hooid friend, lada phi upload daily em, shi bnai shu, phi shu chem ïa, shu chim challenge. Shi bnai ngan upload video daily ha YouTube. Ar bnai ngan upload video daily. First dang 1 week. Ha shi taïew ngan upload daily video ha kane YouTube. Short video ne long video inu inu ba phi kwah ban upload, upload. Lada phi kwah ban upload short video, upload short video. Shu buh ha kane jabieng jong phi te ong ngan upload video shi taïew hynñiew tylli video ngan upload ha kane YouTube. Te phi lah beit ban upload. Te lada phi lah upload shi taïew, te next week ruh phi donkam ban ong kumtai. Next week ruh ngan ong, phi donkam ban ong la jong ngan upload ha kane taïew ruh ngan upload video daily. Wei video ngan upload, te shi taïew ngan upload hynñiew tylli ki video. Lada phi don ita small small dream em, te phi lah beit ban success. Te ita wei te nga ong phi, te Johnson nga ong phi peit, best ba phi upload kumne video ym lei lei de short video. Te phi lah ban use ka music jong kiwei ruh, te ini peit, awei problem phi leh, lada phi kwah ban upload jong khynnah, upload video jong khynnah, la upload re ini video shaphang i earning ruh la upload re. Te ini video ba phi upload jong kiwei, ini video ruh sngewbha delete noh, ym ïoh jingmyntoi re mo. Te I hope Johnson Nongbah phi lah sngewthuh. Te friend, inu inu ba don hani live channel checking video friend, lada phi don question phi lah ban comment. Lada phi kwah ngan check ïa channel jong phi, te phi lah ban comment, ngan check ïa channel jong phi ruh. Te friend, I hope phi, Johnson Nongbah, I hope phi lah sngewthuh. Te phi ruh chim noh ïa kata challenge. Ong ha jabieng jong phi ngan upload hapoh shi taïew ngan upload hynñiew tylli ki video, ngan upload video daily ha YouTube. Te shu ai por 8 baje ne, 7 baje ne, morning ne, afternoon ne, night ne, katno baje phi kwah ban upload ïa video, shu ai por te upload ïa video jong phi daily. Ngan ong phi phin ïoh beit ïa ka jing success ruh mo. Te inu inu ba don ha live channel checking video friend, lada phi don question phi lah ban comment. Te lada phi kwah ban long YouTuber, ha YouTuber, lada ngi kwah ban long YouTuber ngi donkam aïu aïu, lada phi don question shaphang kata ruh phi lah ban comment, te ngan jubab ïa question jong phi ruh. Te friend, lada phi don question sngewbha ban kylli. Te khublei shibun ïa phi baroh friend ba phi support ïa nga. Namar nga la poi 1800 subscriber, ini baroh dei jing support jong phi, te nga ruh nga kwah ban support ïa phi. Te duty jong phi friend ban message, ban comment hangne, ban check ïa channel jong phi. Te lada phi pat like de friend, sngewbha ban like de mo. Kamo. Te friend, I hope phi lah sngewthuh, te sngewbha ban like, lada phi pat like de sngewbha ban like, te sngewbha ban subscribe ïa channel ruh, lada phi pat subscribe te sngewbha ban subscribe ïa channel ruh. Te inu inu ba lah comment, khublei shibun ba phi ai ka por jong phi ban comment. Te friend, lada phi kwah ban long YouTuber kane 2024, te lada phi don inu inu question ruh friend phi lah ban comment, ngan pynsngewthuh ïa ka question jong phi. Te I hope friend phi lah sngewthuh, te Johnson Nongbah phi lah ban leh ïa kata, nga la ong ïa phi upload video daily, chim challenge la jong, chim small, phi don a goal heh ba nong, ata goal pynkhian. Lada phi kwah ban long YouTuber, phi donkam ban upload video daily, tang ba phim lah re ban upload video daily. Te bha ita nga ong phi, hapoh shi taïew shu chim ha khlieh jong phi, shi taïew ngan upload video hynñiew tylli. Te phin upload beit ïa ka video. Kata dei tips ïa phi nga ong phi, shi taïew upload video daily, te ong ha mynsiem jong phi ngan upload video beit daily, te phin upload beit ïa ka video ha kane YouTube. Te friend, I hope phi lah sngewthuh. Te inu inu ba don hani live channel checking video friend, lada phi don question phi lah ban comment mynta, la dei katno baje mynta, la dei 8:30, te sngewbha ban comment lada phi kwah ban kylli inu inu question phi lah. Te don saw ngut i bru ba comment, wei, lai saw ngut i bru ba comment, te I hope phi lah sngew ïa question jong phi. Te khublei shibun friend, te ngan wan live next week. Next week ruh ngan check biang ïa ka channel jong phi te mynta sngi tang ine, khublei chibun.